Kane ka dei ka map Asia. Bad ha ine i bynta iba la dep zoom i dei i bynta iba ka ri Israel ka don. Kane ka ri Israel ka don ha ki lain Arab, ha ki thaiñ jong kata ka ri Egypt. Kane pat ka dei ka map Israel. Kine ki jaka ba la ai da kata ka rong soh ki dei ki jaka jong ka ri Israel, katba ite i jaka ba la ruid pyllun nga da ine i circle ne ine iba pyllun da i dak saw i dei jaka jong ka Palestine. Bad hangtei hapdeng ite i khlur i dei ka nongbah Jerusalem kaba don hapdeng jong kata ka Palestine bad Israel. Te kane ka jingïaumsnam kaba la neh haduh mynta mynne hapdeng ki Palestine bad Israel ka la jia hapoh kata ka nongbah Jerusalem, hapoh East Jerusalem. Ka daw ba ka long ba naduh 6 tarik u bnai May u snem 2021, hadien jong ki jingbna jong kine ki paidbah nongshong shnong jong ka Palestine kiba dei ki Muslim, ba ka sorkar Jerusalem lane ka ri Israel ka la pynbna ba kan weng noh shisyndon ïa ki paidbah nongshong shnong kiba shong hapoh East Jerusalem, kiba dei ki Muslim, kiba dei ki Palestine. Ba long ba hadien ba kine ki Palestine ki la ïohsngew ba ka sorkar kan weng noh ïa ki paidbah napoh kata ka East Jerusalem, kumta kine ki Palestine lane ki paidbah nongshong shnong jong ka Palestine ki Muslim ki la sdang ban ïakhih. La ong ba kane ka jingïakhih ka la kylla pynban sha kane ka jingïaumsnam. Bad balei pat kine ki Israel ki mut ban weng noh ïa kita ki paidbah Palestine ki Muslim napoh East Jerusalem? Ka daw ka long ba ka ri Israel ka la ong ba katei ka jaka hapoh East Jerusalem ka dei ka jaka jong ka Israel, ha kaba ka Israel ka la ïoh naduh utu u snem 1967, hadien ba ka Israel ka la jop ïa ka thma hapdeng ki Arab bad ki Israeli naduh utu u snem 1967. Hynrei haduh mynta pat ki briew kiba shong basa hapoh kata ka East Jerusalem ki dei ki paidbah Muslim lane Palestine. Bad kumta ka sorkar Israel ka la rai ban weng noh ïa kita ki paidbah bad ban pynhap noh beit ïa kata ka East Jerusalem hapoh ka Jerusalem baroh kawei, bad ba kan dei beit tang kawei ka Jerusalem, kata kan dei beit ka nongbah jong ka Israel. Bad kine ki dei kita ki jingkam jong ka Israel, hynrei na ki liang jong Palestine pat ki la kam ba kata ka jaka hapoh East Jerusalem ka dei beit ka jaka jong ka Palestine. Namar ba phi lah ban ïohi ruh ba ki paidbah kiba shong shnong hapoh kata ka jaka hapoh East Jerusalem ki dei ki paidbah jong ka Palestine. Bad kumta kane ka jingïaumsnam ka sa ka jia namar ba ki ïa kam beit ïa kata ka jaka hapoh East Jerusalem.